Ngi la ïohi mynta naduh mynne mynstep 7 baje ei ki paidbah ki la wan ban ïeng lain hangne. Na mynta ban tied tiket. Ka tiket ki paidbah ki la ap. Naduh mynta hangne ha khmat jong ka GOC na mynta ban tied tiket ïa ka jingïalehkai jong ka Shillong Lajong pyrshah ïa ka North East United ban long ha 20 tarik bad ki paidbah mynta naduh 7 baje ki la ïeng lain. Wat la ki la thied, wat la ka dei ka por ban die tiket ha ka por 2 baje, hynrei ki paidbah ngi la ïohi ba ki la ban ïeng lain mynta. Namar ba kwah ban peit ka jingïalehkai football semi final jong ka Durand Cup. Ka jingïalehkai Durand Cup mynta ka semi final ka long ba ka Mohun Bagan ka la jop bad ka jingïalehkai semi final. Te ngi skhem ba mynta tang katne bad ngi skhem haduh 2 baje shibit paidbah ïeng lain hangne. Hangne. Haduh 2 baje shibit ka jingïalehkai. Ban tied tiket bad paidbah mynta peit naduh mynta 7 baje mynstep. Maski la jingthiah ki la wan hangne ban ïeng lain. Bad ngim tip katno baje shibit u lain ngim dap katno baje namar paidbah ki la ïeng lain lypa mynta. Nga skhem ba kito kiba ïohi ba kane ka news kin nang ïeng lain noh mynta. Namar ba kin ïoh tiket namar mynta ngim pat thikna la kin apply ne em online. Hynrei haduh mynta government ka dang pynbna ba kin die beit tang offline. Offline ka mut wan thied tiket hangne. Bad shibit kito kiba ïohi ba kane ka news kin wan ïeng lain noh namar ba ka tiket ngi la sngewthuh ba ka jingknieh kaba shyrkhei.